Shubor nakaslem jong unong san Hima. Sngi ka Blai jong ka Behdeiñkhlam ka Bedei ka Sngi musyang kalalong ka basyongshit Haka la sakhi baki kamai rat bat ki khonrat ki lami Paidbah banra iki Deiñkhlam bat ya ka Symbud Khnong bat Khnong Blai Haka por khandai steng beji minstep ki khonrat kila ra ashwa ya ka Symbud Khnong na ka jaka kentang na yaw musyang ban penyeng ya ka kli shnong ha chiliang rat bat hadian pat ki kamai rat ki yakendo ha men koi perdi Haka por steng Sngi ki kamai rat ki lami na men koi perdi bat penhiar ki bom ki buhuri bat ki bikur ban shat haki jakanyam kentup habiar ka Blai dat lawakor bat habaro ki jakanyam hayam musyang ki samla kentei bat longkmi haki khor ki kriam tenrai ringkat ki riam baharukom ki lami Paidbah shaya musyang ban sakhi ka jingra Deiñkhlam bat Khnong ki khonra shobanra ya ka Khnong Blai shamadan museum kilara ya ka Khnong Blai na lum soyong hapo sawyar udolai ka ilaka juwai ukhle kanyam ula pendap ya ka sut ka shor bat ka ngu kadam ula ai ka perna Khnong Blai ha ukni ka kur nikla bat pendap ya ka nyam ka rukom bat hadian mula pendap ya ka nyam ka rukom lara ya ka Khnong Blai shamadan museum hakba ya ka le nyam an pendap da ukni ka kur nikla bat upator Hadian ke jingu jingdam hapo sawya ki kamai rat ru ki lara laki jong ki Deiñkhlam jar laki dong ki Khnong. Shwa kani la pendap bi jingle nyam ba per na do ka por saw bi minstap dak ba penyeng ya ka Deiñkhlam ka bon yung Blai jong ki jat rangat wa hachiliang rat. Ha kani ka ju ka por la penyeng ru ya ka Deiñkhlam ka do yung lang do bat hadian pat ki thliu yeng ka nyam tre ki la penyeng ki Deiñkhlam ret hala ki yeng jong ki.
เ
เ
เฮ้ย
biar ke Blai dorong kemudian yang kebaik pun rangkit hagi yang beloi upi kota sula kamar de pendep ia kan diam kota cakmat ke Blai ya ke Blai sim da kisnong kitau da ragi ya ki Deiñkhlam obong pogi jar ki dong pedeng yo ki penye jar dong pedeng yang ki kam jole ka konrai da wanra dalira ki ya ka Khnong Blai yang ki musim hai wa pato da upi ngo kadem hakmat yang musim siang su khana ya kani ko wata ko jula wa ka jing pendem diam ni ka si ya musiang man ka jing pendem diam ko lai bai lai renti ko wa ya kre lang chirup wa ki nong chimbenta ki kam diam kam jo ki lok ki jor wan nabar le ya sakhilang ya melang ya ki lang guys ke ka jing ye yang pendem ka kam diam ni ka si man ka jing terku amnom taw ka ki khon yang karaj ka chinong han rei ya ka riu ka jai bulu yang ro ko wi ya nang ye jo choi be ya ki wong gon ki jing sitam ki jing saja la ni ki yut ki sam kam jo le wi jo choi wan ra ki jing maya ki jing to Symbud property gari ke jai bru dai benta king terang wajang no jong ikam ki bru bau yo ke jing sok ke jing sai ke jing ro ke jing pa ro lamba ke jing ki kliong e warna ya ke jing krelang ku to Symbud we jing teli dai benta penduk pendami yo mang jing e em gari ke jai bru yang ko Symbud si Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom kejuk ke bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong, but ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.